Kalong ko por ko comment sa isin pan ha ka bangayo ban peteng biang i ka ban sam i ka tin ka jong blay pedeng jong fi kum ju rung ai ku blay pi baro ke basngap ini ka chika ini ka por ai ku blay pi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ku blay shibon ka ni ka por ka jing ngap ka jong fi ye ka ni ka tin ka jong blay ka kubor ka kwa ban sam pedeng jong fi ni ka por kalong ka jingkhot ka jong Jesus Christ yangi ha ki kintin ki bu Jesus Christ uong to bun yanga kini kikintin ki bu Jesus Christ wong to but yanga kidon hadu prasin hagi gospel kadi ka jingkhot ka ba kerpang ka bu Jesus Christ wong to but yanga kadi ka jingkhot se ki kerdan ru ki ba pher na gamta jonga ba jongfi kadi ko por yang ini let no se ki kikintin ki bu Jesus Christ wong to but yanga tong ini sedang swamenta na ka gospel ka ju Yohanes kalanong ka baningkong ka dekot ka ba saulai Gilaban bu ya ka jingkhot ka baningkong ka jingkhot sha ka jingpynim. Yo le se donna peding jongpi phila dep rai ya le ban kongu ha ka jingkhot sha ka jingpynim ka joblai. Phila yo e ka jingpynim men ba phila pedeng yo Jesus Christ kumunong pnim. Henry yo le se don manore manu ki ba ngap lengba ka jinghikai ni ka por. Yo le se donna peding jongpi manore manu ki ba pimpat yo e ka jingpynim. Pimpat Shim la rai la de hagaban pendam la de hagade ka jingkhot ka jingpynim ka jonglai etong ini sa score swa yu ba ka tin ka jonglai ka don ban hikai ha pedeng jongi hane ka por tong ini puli ban ngai ni ka gospel ka ju Yohanes kalong ka baningkong ka khot ka sau pulai ka tin ka jonglai ka ongkum ni ha ka balasai u Jesus Christ ulamon ban lech sapo Galilea bat ula shem yo Philip bat ula ong ha u to bot yanga ka jingya kendu ka ban ningkong ning shop ka jong u Philip bat u Jesus Christ ka dei hagani ka po bat mars ni kendu bat u Jesus Christ hagasin ka baningkong ka kabu ka ba crown ka ba u Philip u yo sngo ka long ba u Jesus Christ u ong ni kintin to bot yanga kanidi ka jingkhot se ka jingpynim kanidi ka jingkhot ka ba u blay udang yai khot wat hadu ka ya jong inventaro ngalaban ong kumni kadi ka jingkhot ye ka jo ublay yanga ya pi ban but yo kadi ka jingkhot se ka jingpynim ba ublay ukwa ban pynim yanga ba ya pi iwei pe iwei ublay ukwa ban pynim ka ying ka jonga jongpi ublay umon ye ka ban pynim yanga ba ya pi ton ki breu ki bas ngutho ba kala sapang ublay namar ba kila im ka jingim ka ba kila lelut iki jat pop baro kisngau kuma ublay ula isi iki pedang syu iki kisngau kuma ublay la kentat iki katar ke jing sngo jong ki breu hadin ba ki sngo ila de ba kim long ki ba bet syu ya ka banwan sa jan so ublay namar ba ki ila de ba kila pop palat kila tengit palat ka jing im ka jing im ka ba klemu ublay ka ba le persa ya ublay kila kren ben blay kisngau ba ka jing le jong ki kala long persa palat ya ka mon ka jong ublay kiong hato ublay udang la mo ban pediang yanga ublay udang la mo ban map yanga ublay udang la mo ban penim yanga anong ipi ublay hi de ublay ubayai sha slem de namar ba udang yai sha slem pidang im menta pidang ring men sim namar ublay ukwa ya pi pa pin pai no sho u de ka daw ngi yo ini ka jingkhot ka ningkong ka jung ublay ka jingkhot se ka jing penim ka ublay hi uong ale to but yanga ong Jesus Christ tadi bikwa banyu i ka jinglong ka junglay ulong kumno chupet show Jesus Christ Jesus Christ wan se ka perthai ban pin i ka dur ka jung ublay ukpa ban pin i ka jinglong ka jung ublay ukpa haga testament ka barim haga pon men hendai ki kun Israel ki yo i ublay tangkum ne ki yo i ublay ba ulong ubahak ki yo ublay ba ulong ubabha ki yo ublay ba ulong ubasbon ki yo ublay ba ulong ubakrown ulong ubakhoy kata kalong ko badai Henry kiyo ipat yu ublay ba ulong uta ublay ubadan sa jangay ba kata dir kom yu i ka jongki kiyo iru yu ublay ba unong pop umla banwan sa jan jong na ublay na marba ulong ublay ubakhoy kata kadir kom yu i jongki kun Israel hagi pormen henday Henry ka jingwan ka jong Jesus Christ sa sla joga di ka pertay ban pen i ka jinglong ka ba pura ka jong ublay ubah bening bang idon yu ublay ubakhoy hoy kalong ga basisha idon yu ublay ubahok
ublay busbun, ublay babha, ublay bakraw. Idon ya ublay ru ubodon ni ka jinglong. Kaba kloy ban pediang ya unong pop shaladehi. Kata ka jinglong ka jingublay, uba pediang ya unong pop. Dene ka daw u Jesus Christ wan sa kapertay ban wat ya kibala jot kibala rem. Ban wat ya kinong pop. Ya kaba unyo ban penim yaki namar ngi doni ublay uba pediang ya unong pop compare kum no long. Ublay uba yai sha slem. Dene ka daw ba ublay upediang ya unong pop umman yano bakin jot no henry ba baro kin poi sa ka jing penim. Dene ka daw ngingiyo ya ka gospel la ai hangi ya ka gospel. Kaya ka gospel. Ka gospel ka ka kubor ka babha. Ba ublay upediang ya pi compare kum no pilong la da pijit ban pain shu. Ka gospel ka kubor ka babha na ka mata unong pop na ka mata ka nong pop. Ba ublay ula ban penim, ula ban map, ula ban pediang compare kumno kilong compare ke ka bakila deple habang ipusan ye ka kentin nong pom pitip ne em kadi ka kentin ka ba ngimla ban muddur ka jingkhot ka so ublay ya unong pop ya ka nong pom nan ai pi de ka nuksa kum usol jong ka tarsas haga phila ban shem kata sapang jong u hagikam ki apostol kalong ka ba nyo ba pra ka ba khandai Pinyo ihang tu sapang jong uni usol ka tarsas ubalong unong benye ka balang. Unong pensitom benye ki kristan. Unong syun jong Jesus Christ. Ubayale persa yaw Jesus Christ. Ubadon bentawat ban peniyap yaw Stefan uway ni kisenran jong Jesus Christ. Ubangitip yaw hadin kom u Paul. U apostol. Uni usol jong ka tarsas wat hagda kerdan ka ba kat kata ka jinglong nong syun jong u ya ka balang Kristan, unong benya ka balang. Hakata ka kerdan, agal linti ka ba udang tumu ban lech Damascus ban benya ka balang Kristan hada ka jaka. Uyo ini ka jingkhot, ka ba Jesus Christ wang alebu yang ka jingkhot si ka jingpynim. La penim yu hakata ka jaka, ka ba yo sngo ya ka sur ka jung ublay. Ka ba Jesus Christ Ukraine yu asol sol balay me penstom benya nga. But haka to ka jing kren uniu sol ka tarsas uyo sngoy ka jing khot ka jong Jesus Christ baru priang yu Jesus Christ ko munong penim namaru blay u khot ya kinong pop saladehi u blay u priang yu nong pop saladehi compare kum no long lading ijit man wan so wat mangaru u bayeng hani ka jaka pitim em ngadi ubri u bajot u pra ka jing im jong ngadi ka jing im ka bala lelut ki pop ka jing im ka ba Makia shisha ka jing im ka ba ya le persha shisha yo blay. Kata ka jinglong sniu jinglong ka jinglong bamman ka junga hado kata kata ki por men swa henry hakabukum kata ka por juga jinglong bamman ka jing im junga. Ngayo sngo yang ka jingkhot ka ba blay wong ale bud yang kada ka jingkhot ka jingpynim. Ala shimi ka sinjam ban pai show Jesus Christ ka donot baro. Ban pandem ya le ka jingkhot ka jung blay. Hitip ne em ka jingkhot ka jingpynim. Kada ka jingkhot ka ba Jesus Christ ukwa ban ai hingi ka jing im bom jukun. Kada ka jingkhot ban pelat ingin ka dujok. Namar pitip ne em claim u Jesus Christ u briu bat ka briu ken poisha dujok. Nada ka daw u Jesus Christ wan sa ka perthai ban khot shalade banong ale buot nga wan sanga ngan ai phi ka jing im bom jukut. Namar lingba u Jesus Christ kingin yo e ka bning. But lingba u Jesus Christ nin light ye ka dujok. Nada ka daw ka jingkhot si ka jingpynim. Kada ka jingkhot ka blay ukwa ban tau thumay ka jing im chungi. Ban te ka jing im chungi. Ban weng nangi ka jing im ka ba jot ka ba pra ka jing im ka ba du jingkramen. Ban ai ngi ka jing im ka ba don jingkramen. Ka ba don ka lawe ka ba pranay. Ka daw ka jingkhot si ka jingpynim ka jingkhot ka ba ningkong ka jing utray Jesus Christ wang ale bud nga. Yo le sedon na pding jung pi pi sngoy ni ka sktin ka jing blay. Ka ba blay udang khot ipi. Pila barang try, lada medang khot yang medang la ban pediang yang medang la ban map yang medang la ban penim yang ngaru try ngan jit no ban pai no shamene ka por. Jit no ban pai show blay. Hawa pi yo sngo bo blay udang la ban penim ipi ban map ipi. Namar hawa pi jit hi ban pai show blay. U blay un ai fi ka jing im ka batumai. Wei budan ho Chris ulong jing tau batumai. Ke ki brim kin du no hakmi ke kin chalong ki batumai. Heka jing im ka jong fi. Shim ka sinjam ban priang yu Jesus Christ ka donut ka jong fi ni ka por.
kadai ka jing priang ka jong phi kadai ka jing khot ka jong Jesus Christ ale bot yanga un rung hapo jong phi un ai phi ye ka jing suk ka jong un ai phi ka jing em ka jong but phi ni e ka jing em ka jong phi nang ne sakhaman ke ba thamai ken slang man ja ka jing em ka jong phi te shawangin pen kut ha de ka por kwa ye phi ba phi ni dwai lang bat nga ringkat ba de ka ktien ka jong ublai phi sngo tho ila de phi long nong pop ka nong pom phi kwa ban shim no ika rai ban ko ngu no in ka jingkhot ka jong utrai ale bot inga an priang yu jisu ku mudong prin put lang na din jonga ni ka jing duai tongan duai manga bat phi phin bon adin jonga bat kani ka jing duai shim ba ka jing duai jong phi bat kat ba phi dang duai phin ma de ka bor ka jong ublai ha ka jing im jong phi nang ni shakman but lang bat ngai ye ka jing duai ngan duai ne ka por try jisu alayo smoi ka ktien ka chome ba me khot yanga ale bot yanga ablay haba me khot yanga haba me dangla ban pdiang yanga haba me lang dangla ban pen im yanga haba me dangla ban map yanga ngaru ngajit ban phaino shame ko twai ngawan shame kumbangalong ngalong nong pop map yaki pop ke jonga sat yaka do jonga de ka snam jome bad hagani ka por nga pdiang yeme jisu homu nong pen im hagamen sim ka jonga pen im ye ka men sim jonga ko twai thau thmai ye ka jing im jonga anget yeme jisu pamela yap halor ka ding phna namar ki pap ke jonga mela mi pat ne ka jingtam ublay uba im try jisu awan shame ai tino ka jing im jonga shame long ka mon ka chome hai ka jing im jonga na ai ngu ime jisu me pdiang yinga me pen im yinga me map yinga pan ngai ngu ime jisu pa me don ha ka donut ka jonga ni ka por an jit no ban but yeme ta ka donut ka jonga baro ai ngu ba me khot yinga shaladi kublai shibon jisu ba me sngo ka jing duai jonga ha ka kerteng u jesus christ nga duai amen negapor nga duai na jong phi ki ba priang yu jesus christ tong ni duai negapor ko try nga wan ban duai na ka banta ki ba priang yeme ku nong pen im ha ka donut ka jong ki ngech scam kumba ka shintur ka jong ki ka phla ka donut ka jong ki kan yamen jur ba ka e ka ba ki phla na ka shintur ba ki priang yeme ba try men klong no ye ka jinglong ka ba rim na ka jing im jong ki men tap ki ka jinglong ka jong me men ai ki ko try ka jinglong ki jome ko try pendap ki do men sim khoi pendap ki ka jing start blai pendap ki ka jing ai ka jome ban nga dwai ru ablai ba men pen sle men pen ko bor ki men pen roi jingat ki bakin ang san ka jing itu ya me ko try nang ne chu kaman ngai ngo ba melong ublai uba compare kumnong ilong habang iwan shame me kloi ban pdeng ban pen emingi ko try ablai ker khuya baro ki ba snap ka jing kren ko try ki ba snap ni ka jing dwai ru ya don na pedeng jongki ki ba pang ki ba shitom na dwai de ka kerteng ki jo jisu nga be ida ka jing pang ka jing shitom ne ka met ka jongki nga kreni ka jing pen khia ka jong jesus christ ba de ka jing james namu jisu kan toy ka jing pen khia ka jong blai na dukli hadu ka jat kreni ka jing khia kan tap ka met ka phat ka jongki try pelat ki ko try ne ka jing pang ka jing crow ne ka met ka jongki ablai men ker khui ki men le ki kamba ka met ka jongki but thau thmai ro ka jing im joki thau thmai ro ka yeng ka sem joki thau thmai krim joki thau thmai ki khon ki kti thau thmai ka jia dei thau thmai ka long yeng ka joki but kar khuru kum ju ablai ka kam ka jam ka jing trei jing ta yo don ki banap ne ka jing puli men kar khui ki ha ka jing nang jing start ko trai ka jing puli ka joki na kar khui wei pui de ka kerteng ki jesus christ na pen bana makin roi kin man bha nang ne chakman kin khia kran met men sim jing mat jing perkhan but bakinang sanro haga kamon ka jome na nisha kaman ai tino I wei pui ka besap ni ka jikai leng me ka ktin ka jome ai tino ikiktiblei ka jome haga kerteng ka jo jesus christ banasang adwai amen amen ublen ka khui film ne ka pon ngin sa hikai ke wei pat ka jikai ki bo jesus christ wong ale tu bot inga ngin sa hikai ke wei pat ki jingpen mi ki ban sa kaman te ublen ka khui pi kublei sibon ta ka boram ka jong play amen